Benta kaneka lat mensi kabangilala ban ye shimpenta lang baro ha kaneka shnong nong talang ngai kuble ye moderator ba penya ye kaneka jingiaseng ka JONG ngai kuble ru ye phi ki parbangek bat ki parlok ki JONG ki ba ye shimpenta lang ha kaneka jingiaseng menta kasi ngai kuble ru ya ki parbangek ki JONG ki ba shimpenta nagi yeng ki sem ki JONG nga ai kublei ru ye phi baro ki nong shong snong chong kane ka snong nong tala ki ba ye tre ringkat bat ka balang jongi hangi kum juru ye phi baro ki ba yo sngew yengi nagi yeng ki sem ki JONG nga ai kublei ru ya i MLA kane ka than JONG i ba ye shim bentalang ha kane ka jingiaseng menta ka ka long ke jingkimen ka bakraw ban ye kendu lang kum ha pedeng ke jing perking babun na ka jing wanling shop jo jing pang COVID-19 ya ka ribat ka pertai ka JONG ublei ya don ringkat ban betin yingi watla ka jing ya lenti ka long ka bak kumnu namar kata ni aingo yo belai na ka benta keti ka jingiaseng ka bangilala ban penlong ha kene ka snong nong tal wat ha pedeng ke jing artetin bat ka jingdu jingkerm namar ba ka thim jo kene ka jingiaseng ka ai mensiam yengi da kene ki kenti jingkermen hu belai ngalal ka ai kene ka jingkermen ngila ban keli yaladi ka jingkermen aka jing singau tu berik JONG kadai ka jing singau skem bat ka jingek bas kem ba ke ai ka babha kan sawanji ka jingkermen kadai ka jing fliren hang ye ki mensi bat ye ki jingmut ban la ban perkan ban mut bat ban angnu ya ke ai ka babha Kiriu start bat kiriu shempang jo ke birthday ki keren shempang ke jingkermen kum utichna than u ong ba ke jingkermen kadai ka badon ka namar ka penlong ye ka menta ka ba khamsuk ban sha shito ladang inget ba ka lawai kan long ka ba ha ngin la ban sha yi jing ba jing jinjar ki bangi mat menta u Martin Luther King Jr. u ong ni dei ban la ban kirmen bat ban pediang ye ki babun ki jing sngew dia nrai ngep dei ban pendu ya ka jing kirmen bane ju u Desmond Tutu u ong ka jing kirmen kadai ka jing la ban yo ye ka jing shan wat apa deng ka jing do Urik Warren ong ke ai ka ba ai jing kermen yang nga man la ka sni ka dei ka jing ai able da ka ba tip pa ka ne ka jing ker khu ba jing ai able kan ai bor yang nga ban ya kun ni ka ba bun ki jing ki bang ya kendu ka
kadai ke jintip bapenhun mensi nakini ke jinya tu parok syapang ke jinggelong bala tho ya ke jingwai ba arspa lai pupra ya ke bangi dang sedap ruai menta ba nakabala satru ya ke tim juga ni ke Jingiaseng irang ba Rosabel par ikrensha ba ke jingkermen ba crowd JONG kadai hau beli namar kata la ka lenti jong ke jing kalong kumnuru ublay udan ringkat bat ni ini dei hang ni bangis ngeu tu shy ya ke jing shisha ba ke jing kadai ke jing ya lenti ka ba pla bat ka ba namar haka dan bunjat ki jing ya kendu ki ba hateng ngim ngeu tu shu ka jing kwa beriu ke jongi ngenom len bangi kwa ya ke babha ya ke babiang ka ba job bat ka ba kemen bakan wanjia haki jing ki jong enringi tip bakata kamla banlong ladangi keren ya ke jing shisha ya ke ba yo I bat ni yo ma haki jing ki jong ladang ngi mudur cangkum ta ke jing jongi kan long tangkum ke jing pho sni bat ka ban sa ja no ka bangi kindit na ke jing yo hia ke jing hatu ke jing ka dei tang ke jing pho sni haki bombun ki kem ngi benyau ya ke jing nakadaw ka jing bangi ma klem da ken ma wan sneu ya ki jing kirku pat ki jing blay ibangi yo diang ha ka jing lada tangkum ni ngi perkhan hang no ka jing yar ba jili ka jing shamblay ka jing hatungi don kam yo blay tang ha ki por ba ba than ka jing anda haka kemen ke sneu bahapat ngi klet no yo kumbarwai ubabu ran sing beri haka jingwai ba arspa anriu ka ba men ba hapo jinjar ngi ken mauble anda la lak haba la kaperte shu kene ka jingwai ka kli yang kum ublay dan manu ba ik isne kat ublay dan hu bas bun ai dei hang ni bangi don kamban sneu thu ya ka dor jong ka thip jong ka ne ka Jingiaseng ka ba khat lang yang I baro ban don ka jingkermen ka bas khemau namar ha ba kilat ki bangi tip kilakut hakene ka birthday kadan ka jing shai ba pla joble ka Emma Marie ka grensha shapang kene ka jing shai ba pla joble ling ba ka jing rwai ba kandai ka ba don jing kermen kam shai ya ka hadu kat lu ngilala ban ngam jeli halor kene ka benta ban shania bat ideality bat yeki baro haka jing penya bat start uble naka benta ka jing ka jing la ka jing men ne jing so san ban phai shu uble bat ban up kermen haka jing yalam bat start shu kane ka jing up kala ban pen pisa bat pen ling ayin namar ka dawa ya ka bor yaisha ka bakhan en ringit tip bau blay dan ringkat bat onum I no yangi wat la ka lenti ka long ka bajla kat bangi nangla ban yaisha
ngin yo sngew ya ka bor blei ba ka senra bat ai bore namar u blei ha po jonga ulong kap jan yang pen ken mau ka jingkule lam prang ba sau pu nyeu yang i bar ladangi phai sha ka jing em ngi chep ba ka dei ka ba phal ka jing ai ba kordot ya ka dor jong kala ban theo naki kam ki ba bha ki bangile om na ka jing star ka kirdan ni ka spa ka bangidon ha ka ni ka birthday namar kata ladangi long kumnuru ni dei ki kun jong bat nim dei ban klan ba ka ni ka birthday kam dei ki ying shong ne jong ban kam trai lot kat ya ka badan namar ngi wan shik ni ka birthday ban khayi mar pakka ban le ye ki kam ki baba bat hang ni ngi ma ya shibon ki ke ba ka ching em ka don ban terwa na ka benta ju kumbang nyim ju yo ya ka da ka basu ka yai khot ing ban tray shitop bat ban get kli ban poi shaka thong wat apedeng ki ching ki bobo ki ching ki don hala ki jong ki rukom ki bangi shek ki don ru ki jing ki bansa ki bak taklot yengi na pang klembo kendo kum kanuksa hakini ki arsne menta Nilamat ya ke jing balong salansa. Bat ni cip. Bahkan ni kedai ke jingwan. Jong ke jing pang COVID-19. Kan ni kalalong ke jing hakaliang ke kuat ke kia. Ke kamai ke gaji. Bat kiwei ki benta. Ki bangi ma. Ke emlang ke saklang. Ke jela ke jong. Keri. Bat ke percaya ke ju. Hapadeng ke ni ke kuat lah. Hatungi kelet no yo belai. Hatungi lah kelet mo yo belai. Kamta magi por ki bangim la syu ban penlong jingiaseng. Wat haki ying mani ki ju. Lani ngi syem. Baki tu ki de ki por. Ki bangi pencan ya la de show belai. Ling ba ki jing duai. Ba ai ti lot ki jo. Bat ling ba ka jing wan jo ka ni ka jing pang COVID-19. Kakta ya shibon ki jing em jong. Namar don nangi ki bala syakta ha ka ni ka jing pang. Don na ki baha ying ki baha sem ki jongi. Ki bala syakta ha ka ni ka jing pang. Ki don ru ki bangi i thon ha ka jing em. Ki bala du no ya ka jing em. Na ka daw jo ka ni ka jing. Henry ka ni ka di ka benta. Chong ka jing em ka bangi hap pan yai ling. Hap padeng ka jing sngau kenja. Pat ka jing sngau sak marwe. Ngangek babaro nila yobo. Da ka bangi pai syo. Ngiyay duway ru klem tan man la ka sa. Bakilat ki lenti kin pli. Bangilat na ka nega jingpang basyir. Hapadeng ka jing yay sya at ka jing yay ap ka jong. Ubelay ula pli ya kalat jing yada. Ling ba ka jingwan jong ki vaksi. Ki bala ban yarap yingi. Na ka nega jingpang. Kasyong hangi menta. Latang ban syu duay kalabyang mo. Ningin syum kabu. Ya kilat jing yada. Bala terwahan. Namar hangangas ngaw.
bakamla kabayada banya kabababi ka jingfle lamprang ka bakhat kandai na ka got jing shai blei ka o to ai ngin shim na u ya kata ka jing shai ba jing yala ka ba chu pendu setia abangi pan gerpat na ka jing shai ba ka jing yalam ju blei hang ni ka dei ka jing fle ya kila ban ai hang ni ya ki jing suma bat ki jing yada kabangi shim kane ka jing sumar bat ka jing yada kabangi shimru wat kane ka kenti ka bamenta ban but ya ki kendo ki ban wanra ya ka jing baha ya ka jing ma da kabangi penlong ya ka jing seng tang kendiak ngut kumni klem la shu ban penlong ya ka kumbangi le man lausne bat shibon ki parbangat ki jong kilahap ban chushim benta naki yeng ki sem ki jong lingba ka jingerap jong ki neki gor ki bo ban penyo ya ka neki jingiaseng haki yeng ki jong bat nganget babaro nangi ki ni terian ngis ngeutu ya ka neki jing shisha bakum ki ni terian ngin long ki baket kli chang yaladi and ray ki weiru komju ngin yai duai ba kirme baki e baro kin satalon shaka jingba bat ngin sayo ya ka jing em ka balai lu kumba ji long menju kaniken kare ka jing khot jane ka thim yangi menta ba padeng ki jing e ba juat ba shirke Ngishem bangi lalap ya ka jingkermen ka jongi hauble ka jingkermen pat ka jing shania jongi hauble kala penla yangi ban ya ringkat ki kendo ban pikir kat balang ban wanra jing yeladi bat yaki weiru komju kadai ka jing ketli ka ba kraw bat ka ba jilli ka ba mangi baro kum kini tiri ngi ap da ka jing kirmen bat ngi kirmen baling ba ka jing ketli ka jong ki ba bahakin sa wancha wat la ka jing persyang ka jongi kadai ka baret tam ka bangila ban le ka jing kani ka jing ketli ka jong bat ka jing kermen ka wan shakru ha ka jing fle lamprang ba sau pu pra ka ba ai bangan i ngan wat bat ngan yo tang ya ka ba penlong yang ngau ba kwa baki benriu baro kin long ki basu wat sha bangan shakmen akalanat jengki tu ki balik baklaya kum juru kabangale bakla wat sha bangan hadu baki weikin maya andrei penlong yang abarabu uba mais neng yeladi bat bangan la ban penbang yaladi kani ka jing puli ka khat yangi baro ban yai duai beli bat ban la ban kin mau ban but yiki namar ba kani ka jing angnu kan tei tang ya ka jing em ka jong nrei ya ka percei hi baroko wat la ka percei kala dap diki jing ba jing ma bu ngidang yai ap kirmen ba ka jing ba kan sa wan hak ngin yai duai ru bau blei on ai boring baki kam ki baret ki bangine ken pentela ya ki baba pat bau blei on don ringkan pat ki jing persyang ki jongi
กินลงกิบจงฮักกันเองจริงยเซงงักว่าบันยทุยพี่ยักว่ากันจริงยทุขนากับลิงกัดกับไอจริงกิรเมนฮักกันจริงชันยาบัสเฮมฮาวบลีปัดกันเองกับขนาชพังกิขนากับเละซีบุนนังยิงเลยยศเงียวเรงขอดยิงบันชาชกอร์เบียงฮักกันเองปุ๊กันเองกับขนาชพังกับกวีกับจักรชงสันจุดกับเหตุกันเองกับขนากับได้ชพังกวีกับจักรชงสันจุดกับเหตุปัดฮักกันเองกับขนาเลยยทุยิงไปดอนนี่เวขนาอิบาริดอิบดังริวสแนมกระจาอิบัดเตียงบันช่องนักสันตัวกับเหตุกับบัดดอนนักสกุลจงปันมันละกับปอร์อิจุเลกายนักสันตัวกับเหตุนามาร์บาอิตียากตักสันตัวกับเหตุกีปาร์ล็อกกีจงกีจูเบนเยอีมันละกับสนีบาอิเดย์อิบัดเตียงปอดบัดอิลัสเงวเรมฮัดูกัตตาila persyang hibun sin ban kieu nak tak sentuj ke behe nrei emnut ban sentuj nak bat iju pen da ke jing yam re hakawai ke sni ila lech ke yeng jik me ye jong bat ila ya thu ha i chapang ka tak jing ti ban syang nak tak sentuj ke behe bat ila keliru ngan le kumnu phi me ye bangat tiang ban syong nak tu kesendut ke bahe kata ka mai iet kalau ong duai hau beliku un sayarap ye pi anda ila lek kai shlayeng ka pod jani ila perkan kumnu ngan duai ngam nang ban duai bat ngam bat judu kumca ila kangkop ya la ka jong ke kamra pat ila sedang ban duai kum blay sngow bahaya rap se yang namar bangat tiang ban syong nakatu ko sentut ka bahe aka skol jong kublay shibu anda ila yo tia aka takamit ila pot stiu pa ila syong ha kata kesentut ke bahe ba ublay pat ila kemen hadu kata anda ila kendet ila sngusi pakadai tang ha ke jimpo sni ha ka step ke babut ila lek biang je school kumba ijule ila pek ya kata kesentut ke bahe ba ish tieng hi ban kiu nak kumta ila lek phai no shala ka jong ka class pat halenti ban lek shala class ila kendu ya kawai ka parlok ka jong I ka baong ngakwa ti ban syong ka tai ka sentut ka bahe tang bangat tieng pat ban syong marwe ya se ila ong ngin ya syong lang bat itai khna rit de ka jingmen ila put ila ka jong ka parlok pat kila ya kiula hakata ka sentut ka bahe pat ila sngow phla ba im tieng shu menta kumta baro arngut kila le kai da ka jingmen ka bak hakane ka khana ngi syam pa ka jing angnut jong ka khna re kare ka jing germen ba im kaba penlong ye I ban I no ban yai kwa ban sentut nak kata ka sentut ka bahe ka jing juba ublay ha ka dur jong itai khna I batiang ban sentut marwe kala pen kemen ye itai khna I batiang hadu kata kani kala ru banja haki babun nangi kumju ublay na markata
ulang ke jubah pasya yang ni baru. Watlah hateng hati. Kijing kami lenti palat jong. Kapen leng bat penduk tiak ini. Kambun sin ni syam ni ia. Baka bor yai syak jong. Karet bat kakim pala. Haduk bangi keloy ban bisa. Bat wat ban ken duru. Na kebenta ke jing syania. Pat ke jing kermen ke jongi. Haka bor beli. Ka jing kermen na margata. Watlah ka long tang shikenti. Kedai pat ke bor ke bakrau bat bapela. Kaba ahingi ya ke jing yaisya. Na kebenta kani kementa. Kaba yarap. Ban angnut. Ya ke jing baha ke ban sawan lasya. Kani ke yarap ru ingi. Ban kiu sejro. Haduk bangin dalak ban job ya ketok. Ngideiru ban kenma. Batang haka bor ban ke jingla lajong. Ngimdei ban sar. Namar baklam ublei. Ngin long ki batali. Ki bom don Batang dala dingi tip. Bang nyemla ban leklot ye ki ya ke jing. Kum taru ni don kam ye ki weipat. Bakin yarap bat kersya ye ki jing ki jo. Shu ngin syam bangi don kamru yalakan nyam. Kaban sandor bat betin yengi. Haka lenti ke badai. Bangin syani askem. Haka bor ke bakrau jengbi. Kenang baka jing kermen. Kan klan. Haki jing kijo. Kumbang ye tip lah. Baka jing ya lenti juga jing Kamdan jing ya tu lupa. Lakan suk. Kan kan kemen, kan palai ni kan jinja. Ngitur seprang daga jingkermen, nak benta ke bawah. Namar la daga jingkermen kamdo. Kador juga jingem jongi, kan hiar arsut, kat banang yad kis. Irang ba Roosevelt pariak. Ilong badap daga jing kermen. Kumbaga pao ka jing pulir wai response balai peu. Kabaong por babhatam kan sawan. Watla ka pertai ka dap daga jing snio baharu ko. Nadu ka jing long jing man jugi brio. Pat hadu kemarian. Iyo ngaduai ngakermen. Por babhatam kinsawang o kinsawang. Kani ka jingkermen ba ay mensim jong. Kani ka ba penim yiki mensim ba sliang jong. Ban wanra ya ka jingha. Kat ba syong ka borani. Daki kam ki bangi peni ba ile. Ha ka jingem ka ba man lakas. Kini ki kam ki babaha. Kini ban kersoy na ka jingya tip lem ka jong. Ban yo iya ka jingbaha. Haki benriyo. Bat hakane ka percay jong. Kumbala ka dewshan. Haka soskular jongi kinitir. Ngila kitkli. Bat ngila kular ban long. Ki ban nuot ban bat skem ya ka jingya tip lem. Kibawat ya ka hok. Kajing shisha. Kajing light luit bat kajing so. Namar ni yai kirmen. Bapor babhatam. Kinsawan. Kumbakran irang ba Roosevelt Park. Kajing duai bajar-jar jong. Kumba duai ka kenara. Kadai kajing kirmen.
ba ai men sim yang i par ha pedeng ki jing e ki bathan ye ki jing em jong na mar ba ka jing duai ka ai jing shlor yang i ban yaisha ka yarap yang i ban ya kun ye ka jing slot ki jing berkat jong i bat ka yarap yang i ban ya kun ye ka jing bom sneu scam ha ka jing tip ka jing sneu thu bat ka bor la ju ka jing duai ka deiru ka bor ka bangam shi ki benta ba jeli e jong ka jing duai ka de ka bor ka bangam shi ki benta ba jeli e jong ka ban yarap yangi ban shem ba sneu thu yo belai ha ka jing em jong ba hadin ka jing yaish kawan ka jing jong u James Montgomery aga jingwai ba shispa saupusa ukran kumni shapang ka jingdu ba ka jingduai ka long kum ka jing treu mensi ba up da ka jing germen ya ka jing ba pakan sawanji hakipor ba e ba than ba jinja jingduai long jingno mensi ringkat umat batlo da mensim ba shlei ni phai sho ble ban yo jing tengen jingsha kalau ru kemberwai umelung so tha ha ka potri shapang ki maulana u ai mensim yangi bangin prang ye ki jing e klem knyum ni kho nyo da ka ba ong ki umat ki balang kin long maulana namar kata ngim dei bandu jingker mena ka jing namar watla ki umat ki ja kambun sin kim dei ki bale no e ki kelalong penban ki maulana ya ka jing em jongi bante nga khot yangi Unitarian baro ban bu yo blei kum u rishot baklan baskem ha ka jing em jong da ka ba ngin la ban tei pen skem bat pen wandor ya la ka jing em ha ka jing shania baklan jong ha ka bor ka jing penyang ka bastat ka jong kumbakalong yaki yeng ki semjong ki bala ban shan yaki bor jong kembaryang baru haka jing em ke jong iru in sejok yaki babun ki jing ling ba ka bor ka bakraw ka jong uble namar ngicip bau belai udai uba jantam uba iktam bat uba laklut yangi nadong shadong umdei unong wei uba don shitingai nani di uba ngim ngau tu daka dot nut kemensim bat kejimut keju syuk kejing pule lamprang balai pulai ru ke ong kumni naba utrai unlong kejing shania jongpi bat un suma yaki kijat jongpi bakin nomungan lada ya ladi ngilong ki bas kemau bele ngin salak bat ai men simru yaki we dak nuksa ki babha ki bangila ban pen i ling ba ka jing em bat ki kam ki bangile man la ka sin ka jing pule lamprang ka balai pu kendai ru kapan ken mau yang da ka ba ong kumba phimon ba ki briu kin le e phi tu le ma phiru yaki kumcha kani kapan ken mau yang i paro bahaswa bangin pek bat kpi lenci na ki we
tungin kermen shua aga jingla laju ban kermen bat ban iki wei ibang ya emlang hakane ko perte namar haba ka jing ka dot ka jing kermen ka kala kumba ki kemi ki pa ya laki kun bat kum juru ki kun ya laki kemi ki pa ki shipara ki shikure bat kum ta terte ni shem haba ki shito kadan ke jing kermen ban yo jingko haba ki hab ka jing ka jing jinja kadan ke jing kermen bakin lak kloy ne lada ki syate syakku aki jing riam kene ke perte kadan ke jing kemen bakin lak nakini ki kinjri batte ye ki jing em jong pat haba kim don ke jing dei ke bajan bat ubelai kadan ke jing kermen bakin sneu thu yo aki men siem ki jong lada ki jingai ni ki jingiaseng pat ki yeng mane ki jong ka don hi ki jing kermen bakin sneu thu ya ka dor jong haba ka jing pang covid-19 ka wan ling shock ya ka birthday ni la tieng la sir pat la ling khom ki jingmat ki jing perkar naba namar shibon ki ki la kelalut aga jing Henry ni kermen bangin sa job ya ka pat habangi pen kre egene ke jingiaseng ba ne NONGTALANG kaladon ke jing perking ban ya lumpat ba hadu bangila artet tip dang yo ne em ban penlong ya kene ke jingiaseng ubelai ula ple kene kala pangin ya kendu langkum ni buat langi don tang kendiat hapdeng kini ki baro i parbange chongi hakene ke NONGTALANG kum juru ki parbange na ki wei pat kishnong ki kermen bakin sala ban ye shimbentalang hakene ke jingiaseng kane ke jing kermen kala penrhem ki mensiem ki jongi banwan shakene ke shnong kala pen kemenru ki parbange ki jongi ki bamla banwan shene NONGTALANG taka bakila ban ye shimbenta na ki yeng ki sem ki jong na kini ki baro ki bangi yoi ni shem ban ni yoma katim juga ni ke jingiaseng kala ayangi ya ke juba ba jing kermen ubelai ngalala bat dai tangha ubelai bangi pai ni IT bat ni shanla tak men sim bat rang bat basliang jong kumba kren UFL hosma aga jingpule lamprang ba khat saw ka ba ong kumba trang u keirang ye ki wa kum taru ka trang ka men sim jonga ya pi ab shu kadi ga jingpule ka pen ken mau yin ban kermen hau blei da ka ba ong tang happy lajia ru jingshania bat skem ngan bu like na pi yang nga don shu hang nu ngan penkut da ka banga khot lang yangi baro ban yai duai ai ba ka jing kermen ka jongi happy able kan langkum ka kuriding ba me lane ka flaming chalice kaban ai jingshan jings ai bat jingkemen yin knang ba ka jing em jongi bat kene ka nyam ba e jongi kan ting shan bat kan pernai kum gas jongin nangro ringkat ke jing kermen ka bas kem
nak ke jing penyat bestart jong ubleng nak ke benta ki jing ki jongi amen Why? Kamla.
Hello.
Ini pois ya kebentar. Ini ok balum ya senyang cingaingu. Ya kaba ini ruai nakalanong jing ruai kaba prapo. Kesela kaba nyukan bat nyukun riu. Bat kat bang idang ruai kini jing ruai. Inlum yau senyang cingaingu.
อยากคิดเป็นสิ่งสดนำให้สิ่งยังลายอยู่นำกันนำพานาโดยที่เสียอาคิดสิ่งที่ได้มาสู่ Waya kaba tamba marki pasa ia kisah sekolah akot ya di finance secretary ya kaba coba ban puli ya para bangai kiba kin mawi lagi jam kiba kiba tuan jam ki bad kiba lano ru ya senyang jam Kaba ingo yung play fakanra iyo biang ini ke jam miet ke jang ke jingkmen baka peneng kalau biang ke jing saai imet ti bijungi nga kom finance secretary nga pasim ti lakba isnem tamta ngilai persang berkiu iki fon yang balangka pangila tak bangilej cuman janman ki balang ani circle ini berpensiai ang kecing dot kamban kiu fon ki balang bat ikirmen ba indang laban peteng ini ke kam ki por phuni usnem ban wan por ka pertei sai dementa ngaingu yo blai tracken rat ba ula persat sim ye pi baro kine ki bala ya kene ke senyang ke jing sngogu ya ka balang na banta ban kan mau ya ki bahiye basam ki bala khlat no ke capital fund ke ba iplan angin penlong ya ka syaka wei tiklur banta hidang ya sa halor bata banta kaski ngene jan miet ilayo manulum nadu menem step dari gini dengan puli gini baro kum kene kiti nan puli tang ke gerteng om ki pisah ngilayo na liet nak bentai liet piti mai nong beri an liet MT mauro ngilayo ya capital fund naki kun bat iksiu baar ngilayo nak bentai liet stancing habitai ngilayo nak liang di tong trim mai nong beri bat ikun baro na liet dia nong spung na equivalent bat nong spung na liet lilan lendo na imilibon gasnga sinol shooting bat stain shooting pum kecing ai cekai capital fund liet odi mai lalu bat liet lagi o lalu naki kun bat iksiu liet orbis thaba dromwell lendo ya kriam nai drimai kriam bat ikut iksiu liet nyom mensong nai turim bat ikut dai liet kraubok rani nai para bat persabaro liet jelen kharbithai ni kong shortibon kharbithai bat men liet odrimai lalu nai el lalu jika mau mei pli bat ki men para baro nai em pada bat ki khud ki siu baro liet rupi mai sawian nai ba lin kon sawian i men baro liet srin bon lingdo nai juwel lingdo liet penhun kharbithai nai kham timon milim ngap bat ki khun baro liet trisimai milim ngap naki khun baro liet sindem harmalki bat josli haruki nai aimirian bat ikun bat aimirian haruki liet menola swear bat liet drik shooting naki khun naki siu liet saburai wartri bat liet wisibon kharkongor liet lumtimai kharkongor nai kongwan suk kharkongor bat bahiyeng baro namta liet langki o lalu nai lok ki kun baro liet pa kowel wanshong di mei choti mai nong beri nei kong habana para ki kun baro
ini giligi ngai kublei na kaliang senglang bakini baro kila bersang ban Pakai away kani kani jigen show kani kan let's jigen show mo ini kani ni kong mai bormen na Bangladesh boleh sibur minin kasing ilai long kabut meeting but na penpau ni hendiat kecing bang sanat namarba ibu nagi balang iba akhirnya ha senyang balang kiberiban penpoi akacik sisangi labu eki batin penpoi hapok halsandrik Jun Januari tuaji teseng ba henrei ti penong ba tang kumbang asai naki arundai lagi balang asai kat bang bakayo adu menne kadu menne yang ilang iyo ban pediang gini yang balang bat wegi jing sulam sim regi dang iyo tang asai ba khasan ni kan di balang dengan kular kerpa yang tu balang bar ki pampat pha bikin sobha ban pha senyang balang badi ban pha sekunian mana ustem nang bangin ra ka balang jing kham salor bat away ru idon kam ban pen kiu inong sarai balang darangin kiu inong sar balang idon kam ni fon ka bakham he larang i baro ngimi akti lang baro anong ka jing yang i baro tu blei kerku ya pi baro kublei sibu aswabangan yalam ya ka saskular ngabu kejing kentu pat kejing kerpat kamtam mi ipai dungai jeung ibaro pa ngadong pedeng jongpi persiang man pendet ki saskular bang isu saskular kan kapor aneh giwei pat Jingiaseng hanrei ka bakongsan kalau bangin pendet hok ya ka ega bangi saskular yang kerpat berbangai yang ibaro ban menlongkamnya ke kabangi ekular pasi ngababan penbodang hak itu penta pengidiban penbodang ya pait naga page ke baar jong repot jing sai belai ban ngenya yeng lang baro pin penbodang itu penta pengidiban penbod ni soskular kani kapur panlong ibas hembat basisya agi nong rinji hikai kaniam mani wai belai ya kamen sem sip hem lem kai ibak men ban yakit ya ba ikam jongka ya kamen sem sneurit bat bas kem jingmon ibak loy banya nok loy lo senyang nak benta ban penroy pen klaim bat pen priang ya bat kabiyay kan ma umno ban penhem ela kaniam ala kirmpai ni soskular ro kani kapor panlong bele kanang roy aka jinglong mensir bat banya sam lemeka aki wei kinju ibe sneng ni kentu ya ma isania ya pentengen bat ki bakloy banya penbaik ya kijing ya pejing mod apa deng parangi iba kemen ban bot bat priang dekir bom babha bat mai taka dok not besdor ibele ban kia niki kam le bo bat jing musna ciu ngisos kular akan nika por banlong bakloit mensen iba burom bat banyew por iwe kunjo iba nyew por nyew kentang deki jing thau jing pelong jong ulei bar ibanot ban batkem yala kajing itimlem ipamle silyang mat bat balong snur barbo kebayai wa ka hop kajing sisya kajing lailoy bat kajing so able kajing ikba on jukut yara bat kerku bangin long ibrahim mensir akabanta banyok pendep hok ya ka ka bingin sosudula menta bat basya kunju amen. Dongin pendem hijing duai.
si hajaru ablay bolong pa bat kami bisisa tamjong bolong nong bu nong tau nong pelong pemani ke baro dengi ibat ke penyimla mani bolong ablay wadap ka kajing bat kajing isnay blay bayi ilot ya kijing mot kijing perkat jong blay bayi ilot ya baro pai kon benriu badi kijing tau baro ki bolabo blay upakan ray kijing bat kijing isnay penirang kadlot ya baro kijing don kam jong pai kon benriu bamno silang kemat bamle silang kemat kunju anray lut ya kijing tau Unta atray akan ika por, akan ika janmet, aswa penginya peran akan ika jinya manilang jong. Saya sisen atray, ikmet ikmat musim jong iseti. Aga bapin dan lang don dekat patni, akan ni kajinya manilang kajong. Aga bangikum kibangai, iawan na laki jong kisnong laki jong kibalang. Banyak selok barang, banyak pensiat pensingan. Banyak aibor ay nasin, pat kumjuk ro. Nakamenta, banginnya kendo, yaki hemben ki para jongi, ibadon hakani kabalang nongtalang. Ibalong, ipara bangit jongi, ibadi sikur hakamen sim ke jong. Iwan ro hakani kapor, agabang, inyalek kemenlek burom, bat kani kabalang kepala pediang, yakani Jingiaseng ba, abasis pa arko. Yaingo ipi atray, yakbanta kijing pinyay ipa perlatam kijong pi kijing im kajong. What happening? Kijing artatin, nakadaw jong gani kijing pang. Anray pilap lepat kalat kalenti. What lang idon tang kandiat ro. Ako mengiyo banyak kendo pat pi persiam lang kuni. Ingay skem atray baro kini ki iba pil penjia. Kijing terpu sudah ini. Agi kendiak singi ki beladep nilado kijing kermen banyo ban pelong ini kijing iseng pat hadin bangyalayo ya ka permission naka sorkar bangila ban pelong ya kini kijing iseng ya ingo pi atray naka benta kini kijing pinyai baik pinyai nanti jong pi ya kijing im jong aga bangilong ibreu ki bi im ha kijing kermen Nambaki eki baro iba pibo asla jong kani khandeu ila aiji hikain nama kamit kanam yaisa baro simit henry step ke basai ke bakmen kan wan pai agini ki arsni baladep nidon hakijing pisa jeng mut nama kabar yang kam ailat ini bangin pelong iki Jingiaseng namar kejing right kendeng Henry, kajing kermen, bapi ay ni nagbantay kani kasni, kabasay kabasit, aba kipay ringway jongi, inyo banyak simbantala. Iay ngo ipi atray na pantagin iti. Iay ngo ipi atray, yakabanta, iriyo koy, iba pila pa nakapor sa kapor. Banpansyayo pa ikon banriyo, aga pagkamuno unla ban banyay kajing im jong yasla jong kanakin. Yaingo ipin banta kitmeki pa. Yaingo ipin mata. Inong yalam, inong sangsar. Iba persiang halakaput kabor ka jongki. Panyale kat bala. Pan pensok pensaynya pai pen benru. Bolong si benta nakajing. Yalong si para ka jongi. Aga bangin la panyarap iwei wipat. Yaingo ipiatray. Nagbanta, baro kijing karku kapapila tekslay, agajing imjong hukum kibangi. Aingo, nagbanta, kamar yang kapapila ay, yangi kapapendap ingi, ikijing bam jing di asla jong kanikendo. Aingo, ipinagbanta kala kapangiring bat penhiar mesin, kapapi ay salon sarhan, kapapenis, pausan na, ya kata kajing kapapulatan ko jong. Yaingo ipi atray, nakabanta kijing pang jing sitom. Ibang ikum kipay kon banriw. Iya tengko nakapor sa kapor. Henry,
wat hapriang kum kini kijing kenduk jongi aga jing im jongi inang ai pa ing ro yang kijing kermen ba kum kipai kon benru kum kijing thau ki batalot ki jong pi ni ha ban kenduk si bon kijing aga jing ajong kenduk bat kan ni kemen pau senna bangi kum ki bon benru waslajung kan ni kenduk bat kum kijing thau ki batalot ki jong pi idai ban ni kenduk si bon ki kijing im ka jong tang ma phi atrai badon bor bom don kata kijing pang na kijing sitom bom don ro kijing yap ban ni ngai skem atrai bagi ni ki ba phi pan pau senna kijing im jong i paro iwei piwei kan ai ji kai bangin tip pat sneu tho ka jing lain jong ka bor jong pi kan rat ba bha long lem rong kat bat atrai jong kani ka balang hang ni hanong talang long lem rong kat kum jo bat kan ni ka snong hi baro ko wei ka bangi i baka priang priang sneu bhai ni baro kat beyawan ngai ngo ni pi atrai ni ka por na ka banta ka jing yai tron kat jong pi bat ni baro agani ka jing manelang jong garku kan rat igi jing tumu ki ba bha jong garku kum jo atrai yau lokal MLA jong kan ni ka khai bala yarap sikat dai nak banta ha ka bukum no pan bha pan itanat ya kan ni ka khai ni barok ko wei pat ai bor ai man sia mu banang la ban trai khamha nak banta kan ni ka jella ka ba ka jong ni ha ka ba unang la ban sakri ya lo pai kon benru kum jo yo pai jong kan ni ka jella jong amar ni tips kem ka jing sakri jong ni nak banta ki wei ya dei ka jing ngeu jong ni nak banta ki jing kerpu jong pi biai te ka jing im ki jong ni kumta atrai ayungin pan ngin dawa kan ka por ingit skem papi ilot ki jing mot ki jing perkat jong ni ilot ki jing thu ka bha ki jong ni kumta atrai nang ai bor ai man siem hai ni wei pi wei bangin nang la bantrai khamba ak bangin ra ro kham salon pat kham se jong ya kata ki jing sai jong ki jing ngai mani wei blei ki jong nang apa ki wei ken sneu tho ki jing koridor jong ka jing yalong sipara jong ka jing koridor jong ka jing jong pi ka ba phalatam ka jing im ka jong sneu kon ra di ka bango jong ni ne por pat ai ro ba ki jing kerku jong pi in yai dak yai biang abaro ki parbangi jong ni ki balano ya ke ketiga mon ketiga diang na ka banta uniu senyang jing ai ngo pengyalum hakan ni kapo ai bor ai man sem ki bagin singeu tho bagini kalong sibenta na ki jing singeu ngo jong ni ya ki jing kerku ki biai the aga jing im jong ni wei kerku yom ne senyang atrai au bangi kum kaseng lang yin la ban pentri aki bebon ki menta ban penroi penyar ya kan yam beku jong pi samba singeu ka bangu jong ni kan ni kapor ma patrai ki jing telot jing duna jong ki jing im jong ni pelong yang ibarabot bala bani bat yarap ro parang na bai kini barong apa nak kerteng jong piu bulai o im bo sisa batang mu himar wai bo amdon su na lor ni katpi nyaduk menta bat ala kertaro amin ka office jong keseng samlai Unitarian Union ka penbena ba ka Jingiaseng ba jong ki samla kan long hau benai April ha ka balang wa pole ya katarik keseng samla kan sai jing tepat chi balang ki bukir ka Jingiaseng ai kublei kan long ha ka por sau goji kat kum kini ki program harum moderator irang ba admin LGD nong yalam ya ke Jingiaseng ikong Immaculate Rani nong itu kena irang ba Biran Lingdo Talang dong duai ikong Leki Suciang ke Jingren ai kublei na balang nong talang kum juru na senglang Unitarian Union
Itu kita ki program nak kebentar kita ke Jingiaseng I play ke banlong hakapor tau. Lapoi siya kabenta kabangin penwai no ya kan iki menilang ka jengi nakamit jong moderator asisin ngashim ya kan kabu ban I play ya barok kinong simbenta nadu nong sedang ya ka Jingiaseng Balai lambaik yang ba kijing puli kijing ruai kijing duai lang Reverend Kriam balai alam yang ya kijing mut kijang ilang baro siya kapang pedeng kaboong cingkirmen hulay ngalalap rangba marki pasa Kelong Presiden jangka cenglang ke jangi balai alam ini ke sekolah bat walaupun kentang ru ia kan ke koridor yang berkecing duai ikon samla nak ke balang juai ibla ai ya kecing ruai kerpang nak ke bentar jangi lang baro kisamla nak ke balang madan laban di balai alam yang ya isur jingdoa. Bat nga airu ke jingkulay ke kerpang. Ya meli jangan ikatan bolong ru ke jingpor minister jang ke sarkar ke jela jangi kabayalam ya ke jing sensar akan ke jela ke jemi ya ke jingdon rengkat jang pisar wani. Jingdon rengkat ke jengpi kan aibur amen sim ya kipara banget ki jangi ki badan nak ke senang bat ke balang ke jangi bat kumju nak ke benta jangi lang ai ba ke jing ik ba ke jang boleh kan ya don rengkat bat ni leng ba ki por ki bandang yawan bat ai ba ki ek baro ki bangi layok lum nak ke jing ya manilang ke jangi kan ai bor ai men sim ini ya ke banginang lapat pan ya syafrang nak benta kecing em bagan jadok ke jangi akan keselap hai bat kumju ya ke bangin nala pan penjana ya kecing em bagan zaman sim lang bakipur bat si bedang dewa in penwai akan kecing manilang da kaba nginir wai syram nak lenong jing ruai ke sispa nyupan kesela ke sispa ndripo bat sispa ndripo Kejing ruai nak lenong ke sispa nyobusan. In kena kejing ruai ngin yok ban penlep no ia ka kuriding bat ban ong ia kejing kerku penua. Ikan den ki ong kumbat rang ukairang masliang mandi ki sangam gawa. Ta kaman sem jang ahir yublay ba kwa. Tang hapi la ja ru Dajing syaniak was kemen bu, like napi don shu acrong hatbian ni hanguru. Baru kit khot ke jingruai nakal nong ke sispa nyuk. Jingiaseng
strong heart can become no in St. John you play the drum you play by in background but alam yang natulang Limbajin kesyaman Tetapi lajai dan cincanya basket naimu Lai nabi âm đơn sure trong hạt nhạc mi hào đủ hai trên bóng cho ngàn năm khổ cả ta ban đề ya món lúc lấy trong ngàn lên chi cả em mà chẳng ai ban bên khan chỉ đi ưu đây Tetapi laja da cincanya basket naimu Lai nabi âm đơn sure trong hạt nhạc mi hào đủ hai Akaban penwai nga penlepno ia kene khurding kabangila tebe akbasnan. Nei ai baki egi ai baro ki bangila yo lum na kene kejingi manelang kejingi. Kan penlaing iban penken maru ia gini ke kenten ki bong. To perkat da kabashisha dia kejing perkat jongfi kan besai ka pertei basyatngan. To kren da kabashisha tidak tien jongfi kan kelalong sembai basaiso to em da kabashisha tika jing em jangfi kan long ka jing yalak pakrau bat badana ka jingarku ai ba ka jingarku ka jangfi ulai upa ka jing e ka badap yang na pi kan long lem long ringkat bat ki try jong ka ni ka balang ha ka ni ka shnong ka ba e ka jang kan don ringkat bat kan long lem long ringkat bat ngilang baro kat kimia don na kani kapur bat kumju bat kito ki para bangai ki jangi ki bayo bone shimbentalang na lagi jangi jeng ki sem ki jangi ai ru baka jeng e ba ka jong boy kan long lem long ringkat bani bat kan ai boring i ya ka bangin long shiteli ka way jing mane ka jing ai baka jing selok e parangi lembal lagi para benriu naduk mentabat junom la junom play tolong lem bagi amen amen nakerpat ya ki prabangai baro bakindang yeyeng kat bah vice president jangi penhiarno ya kane kalama pat ya kabain IT pat sya kebalang nong tumai keban priang ya ke Jingiaseng ba kabashispa arpa
Nakarpat ya ki nong yalam dan kabalang nong tumay bakin sumba panguns. Itu sekretari jangka balang nong tumai, naga balang nong tumai Broadway. Nah, yang ini lama jangka setengah. Ke jingkermen ini ke balang buat the union di Broadway. Wah, how news nem one. Ke Unitarian Union ini kan lah, kan pelong ke Jingiaseng ba, basis pa art fly, apa ke balang nong tumai. But teman pentip di baro, mata balang nong tumai mentau stem karakia ya ka centenary, but ikajing dap hispa stem, jong ke balang ke jongi. Ikermen bagi ke baro ke nyaj pe guarantee de kajing penyaj jong boleh start nalor, but minla bani kendu. Haka balang nong tumai, how stem arajat artulai, lembat ki prabnget baro tatlak jong gani garilum khasi JAINTIA bat karbi anglang. Kublai shibun ya union, kublai shibun nak bentah jing ai ke jing pi ya ke bentah baka balang nong tumai kan pediang ya gani ke jing sengba basis pa art pa. Kublai shibun. Ya kublai shibun, kublai syajar mu lam.
ki nam